Kasorkar jela hakasi balang kala kentat ban pedang ya kajing dawa jong kinong tre asya ban kentiu ya kajing siu ni honorarium na ka ar hajar sya kasan hajar tingka bat rai ban pentre kam da ka skim thamai balatip kum ka community based health incentive scheme CHI khnang ban la ban weng ya kajing e jongki Lingba kanika scheme community based health incentive scheme kajing siu ya ki asya la kentiu na ka ar hajar tingka sya kalai hajar tingka ya kane kajing shimra la penpau da ka menteri ka tenat ka kot ka khya ka kong amperin lingdo ha kajing alang bat kinong mi khmat na ka Meghalaya accredited social health activist workers union kanong yalam jong ki asya ka kong M June Mersing kalaong bakin syong jingalang banshim ya karai namar bakim syam layo ya kajing dawa ka jongki meeting bayakran bat imadam operasi ringkat bat ki officer jong ke NHM jong ke health department kum juru bat ke Meghalaya Asha Workers Union te hadin kijing ya dawa kejongi kijing heki jongi kum tu kum bala ya UI heki news ki media mo mana kalian jong ke Meghalaya Asha Workers Union hi ngi kerpa di state government bahkan pentiu ya ka fixed incentive na ka shi hajar tengka kat kum na ka ar hajar tengka shi benai kat kum ka dor ka biadai ha keju ka bamenda dia nak liang tung ihal minister mene ila terwa ya ki asya shi hajar ban pentiu no sa shi hajar tengka kata kamut kan dai lai hajar tengka na ka liang jong ka state government di bat ha kata ka jingya keren na ka liang jong ka Meghalaya Asha Workers Union ni ngila ongi i bangin nom la ban aya karai ladangin pediang ne em ya kata namar bangidon ki executive members jong ka mawuhi ki badon hadu arspa nyo kongun tingila ongi i ba ailat ini bangin diskusio abat ki asya ki jongi dan ngin sa aya ka raya phi lengba da ka message lengba da ka WhatsApp ti sakawai shushu nakaliang jongi ngila ongi ki baya ka ai ka ba phila terwa pedeng jongi wat lada ngim pat la ban aya ka rairu pin sobha ban aya ka assurance in writing namar ban shia kran bar beli bunsin mila adep mat ngia kran mentang ngia klet no la syai dia nak kalian kejongki kila kular ban aya ka assurance in writing mentang ka sihi tingila onge ki bakin ai bakin penpoy ya kata ka assurance kejongki hapo arkanta tingila mi na po sekretariat na kamera jong ka kamera bay syong meeting menne na du shi beje steng bar ka por menta kala adai hadu san beje dia kata ka arkanta kam dei shu ni se kala poy shi kilai kenta steng shi kisau kenta tingi sautu ki asya jongi ki badon sa jangai kinam la ban syu apsa la ne ban syong miet ban thi amit hasurok kum ni tang na ka dau tang na ka benta kata ka order ke jongki ti ha nakaliang ka jonga ngalayo bangan phone ngalayo bangan text ru ya ihal minister kala kerpat hi ing ong sobha ban ai no kham koloi nrei kat hadu mentaru ngimpat yo ya kata ka order ke jongki ti nakaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union hi ni penpau hang ne bangim pat la ban ai kanu karai namar klaim da UI ya ka assurance ke jongki teng ka ai ka bangia kran hapo meeting kalong da kumoi da ngila ayo ya ka minutes of the meeting kalong da kumoi da klaim da UI ya ka minutes of the meeting klaim da yo ban pule nginom pat la ban aya karai tengah saraya karai ke bat kena ngin sa iPad on da ngila de yo ya ka assurance in writing in haban pe chwa yu ki tho hapo ka minutes of the meeting yo le se ka jing tho kam long kat kum ka ai ka bangia kran nginom la ban aya karai nginom la ban shimrai ban nginom pat ai hiru yi tak hadu bamai ilak ban penpoi hakti jongi ya kata ka minutes of the meeting ka lani ka order ke jongi ngin salak ban aya ka rai rengkat da kecing kran jong baro ki isi member ha ka bayade berkata mentangi haban ong bakandang lokum tahi jongki asya kinom patrehi kidang don bagi ha ka strai tak hadu bangi la ban ya penbet da koi pat korkom ngin dayo ya kata ka minutes ke jongki se syong da ki isi lada dei bangin haban weng no ru lada ja bagi asya ki menjur se pet ka por ngin se pentepan ongsan hipan ka bahakmat hi kadai ba in penkiu ya kata ka fixed incentive kumbangi layapan ka ba nakaliang jong i la kular bat penkiu sa shi hajar ka ban long no lai hajar tengkar shi benai ngasngo ban ong ba huat di dei ki asya ni dei tang kinong trai baret trai ban ong bangin shu pendet sa akit ni im nom la bangin shu apsa ang ne kamlong ka ba sanga ni tiken kai breu bangin shu yang miet la ne bangin shu ti amir hapo sura te ngi hap bangin le thai no hi bat la shai hi nagaliang ke jongi lakum lukum do ngin haban long daka special isi bangin shimrai na marba long ni klem yo ya ke ke bangi ang nuot la ne kumban shu ong no ba ke ke bangi ya kran kampat urlong tan namar nagaliang jongki kila akular which in 2 hours makin pan poi ya kemain setang bakat hadu mentasi kilai kita setang so pentangin padio tanya apa ya perkat bahasa bat isi
Nadu bangi sedang bantrai ke NHM kalapan benar lupa ba kan day bentang daki insentif. Ladangi traingin yo, ladangin trai ngimdu, ngindu. Te hakabayade bat ke state government part ngasong ban ong ba ini ilai hajar tengka, IR hajar tengka, ngamong ilai IR hajar tengka ibangi jiyo baro sikat tu inom biang ai ru em namarkat kum kador jong kejuk ke bamenta ngatrai long im dondor syu ken ini IR hajar mo bagi asa kinang trai namar kador joki kadang long tang henru tengka hagsi si ladangi ken ya keneka ar hajar tengka hagsi benai kidon ki state ki ba bamyayo ki yo tangki insentif mo kidon ki state ki ba ka jala ke jongki ke sngau thu hadukat nu ke jikordor jongki asa hadukat nu ke kam ke ba ki asa ki trai kelong ke ba ki penkiu ya ke jingseu ki seu ya ke jingseu na kaliang jok state government te ke ba ke example ke ba kam hakmat ke ba minut banong kadai ke Sikkim nama ba i president jong ke Sikkim hi ipha shaki asa jong ke Meghalaya da ke notification ke ba UCM jong ki UI shaki ba na kaliang jong ke state government ki siu shi phau hajar tengka shi benai shaki asa jong ke Sikkim